Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus, veni Sancte Spiritus. Kumta ngala duai, ban ngala yo jing sempang, ngala karpat karpon ya ublay, bat sim ka jing start ulawan hanga, ngala jiet ya ka ban ya ka bor sin syar bat kikhen, bat ngam khen dor ya ka spa haba ya nujor bat ka, lemne ngapen seriem ya ka, bat uno mau kordor namar hakmat jongka, barok kaksiar kalong tang kat citro usyam. Wat karuparu kalong tang kum kaketien hakmat jongka. Ngala iye jaka kampalat ban ya ka jingko jingkia bat ka jing bahabriu. Ban ya ka jing syairu dangla maka namar ka pernai klemkut. Rengkat bat nga layo ru baro kiwei ki jing baha hakikti jongka. Don kaspa bomlak heng. Dashisha ka ketien ublay kalong ka baim bat ka badon bor ka khamnep ban ya kano ka white lam arliang serti ka prong jeliu bat ka phia no ya ka mensim bat ka donun ya ki mat bat ki clench ing ka bishari ka jing perkhan bat ki jing tumu jongka donun omdoni e ka bari na u ki e baro ki long lengkhoj bat ki pau tengkreng haki khmat jong u how ba ni day ban ai jing khen kat bau jisu dang mi ban let jing leng Wai beriu lawan mare, ula dem kho siu hakmat jong u, bat ula keli ya u. Kono hikai babha, ngadai ban le ayu ban yo eka jing embom jukut. Balai pi khot yang ngau babha, ula keli u jisu. Omdon babha lai tang ublay marway. Pitep ya ki hukum, wat penyap, wat klim, wat tu, wat lamler, wat le klom. Burom milau kupah bat yalaka kemi. Kono hikai utau beriu laong nadu dang kena ngalakongu. Yakine ki hukum baro ujisu lapet ye u badu laong. Satang kawe bapidang duna. Kilai di baro kat bapidan bat yasam ki badung. Kumta pinsa kancheu spa habeneng. Nangta ale tu buat yanga. Habau tau beriu layus ngawe kane ulatang yong kakmat. Badwala lej no daga jing susi namar ulong baru spa shibun deu jisu lapet saudong ulaong halaki senran kat no kalong ka bae ki baru spa benrong haka himau blay ki senran kilas ngau kendet ya kani kiktien hendreu jisu ulayai ban ko khon chunga kat no ka bae benrong haka himau blay ka kham e shibun yo baru spa benrong haki himau blay ban ye ka ut ban paso lang ba itliu ternia mari ong kumta ki sunran kila lengo ngan bat kila kali paramaki manute bala ban like em ujisu lapet tliu yaki bat ula jubam ubriu umla hendrei ublay ula hau blay ka e baro kalong kabala teu petrus ula kem ketien hakmi ngila ino ya ki baro bat ngila bot yame hoon ujisu la phai ketien bat nga ong hapi jaruba ino ya yala ka yeng kasam yala ki henmen ki para shenrang ne kenthai yala ki kmi ne ukpa yala ki khon ne ki bri ki khendeu na ka banta jonga bat na ka banta ka gospel
unyo menta shispa sha ki yeng ki para shenrang bat kan thai ki kemi ki khon bat ki bri ki khendeu lang bat ki jingsha ban ben bat ya ka jing embom jukut ha ka par thai ka ban sawan